Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Kinoilam Jongka United Nyotrap Movement. Haka ka khandai trigunai lur arajar arpustan. Klalit ban pinsngo syekitendong skor Jongka Director General of Police kakong ida shisha nongrang. Banyada kijing sya thombor ki kintei. Bat ki kinna hadi miklami kijing jaba harukam. Haki kindiat benai bat ki kindiat tayo. Belalit no kibla pinstu jer ki bon kilong yeng long sem. Haka jinga kram kilar patai kubor. Hading ngajing kendo ya ke DGP. Presiden Jongka Seng uba Charlie Jirani ul omaka seng lakin turu ya ke tenat pulet ban kamper king ki kamruna ruser kamtam negajing jelesh bapalat kinong di drog. Kajingwan jongi mentakasngi nakaliang kaseng UHM kalong ba ngiwan ban ya kendo i halor kijing jagan ke crime ke ba hala mi mentala ima namar ba kum kaseng hibra koing lai i kini kisngi baladep kajing syak peniap jongki kot samla ki jongi jong ki khulung khna kara kajing syakit kan nang tade kajing jaklet jongi khna labun ge kajing tio jong drugs te kita kemat balai kolong ba kajing jai ki khna ki jongi wat chabar kastit tu long iwan ba min pesngo khmat jongi GP tas ni ye namar ba nadu kasngi ke bangi lai kini kajing ja nadu kini ki tayo kini banai baladep kham tam me ke bakam sngo cherkhai ba sngo snai galong bai ki khlung khna manta kam idon chu kata kajing shangai ke bobyang te de halor kata kanong rim ba in man sing i shim ni sen jam ngi lai shong hajing lang ga jong ngi la wan ban ya kandu no DGP bangin snow ni ke barokhai ke mam tang kata kajing wan ga jong ngi mentaru kolong ba ngi wan ban snow ndai tong snow ngi wan ban keliru na manta kini ke kes ki bala dep ki bala la dep ja ke ongno nadu kapor jong itu ba bahasa penyap tu mairang nang tade kemi bitkun nang tade kajing ja papo ba yalap ya kamediap na po moyong ya wi long kemi ba kun khulung khna mo nang tade kajing ja jong wi kun samla jing ni po maulai motowar ter bar ki babun ya ki crime ban ong ngimla man ban ngilum thup shu namar kalabun plat po kastir ke kumangi ju ong ba kata rikasi jungi gade nadu mchwa gade rikasi ba long tibriu tu blay mo tip kot tip jat khat man bat kade kari ba sok song sangai te kan dai hini kisngi bangi i kala long no kala imas bapalat long kata kajing ong no kajing penyap li kam don jing esu i gibriu transnam ba menta ye long iwan ban kerpat khmat DGP badan buram ba in pesngo ba in kam pen klan no ki police force long ban yo kajing ada babiang patrolling gini kita te nang tade bat kumjuru ye kini ki on self case kini ki bala don bakin kampen kloy no ba khnang ba ki victims ki family ju victims manong no ki bahing masam jeng gitu balangat kajing ja kin yo kajing suk mo namar ba kam lesi kadadu menta kisong ha lingo nang ka jing lingo ba ha kajing kumju ha kaju kaporu mdei tang ha kajing lingo kajing umdum kajing ki te kita ki bangiwan pesno te nol kata bedeng ya kran du ha kala don kajing kran sepang jung drugs te ngila pesno si ba namar kajing jur drugs menta kala long sebab palan dia punya pai seborok ki crime kata long nu drugs lu kalau ke bashir khai te ngitiang be kun samla jingi mtangi ibu ti abun bala ngop honi jat jing thau honi jat jing di pen buai ba pen subhai kamet jing video ti dakata we ganong rem yon sngo hi ba pen klan gi anti ya ka ANTF ru ban kam pen klan ju ban nakaliang ga jongi ngi oferi ba lada ki don kam hakanu no kapor ngin long gi bakloi ban ya trailang bat ka police department la ba ka anti ANTF di ladap pasat tu ki number jong USP jong ka ANTF bangi ya coordinate na bangi dia kata ka digawai ke ba ngina kaliang seng ngiwan pen sngo bat ila dap ong ru ba kidon ki cases ki ba ngiwan kali namar ka nakaliang jongi kolong ba ibu ka jing kli fi namar ibon sen kini ki nong khai drugs yang mo ki peddlers ya kila yo kem matang haradin ka tu kani banai kini lalai te ngi kwa ban sngo si idu ban bain nang pen klan su mo ba ite long limba kam dei tang sei limba ki press media wa ya anju ba kan pen klan ya an ba kidiban kunu kim dei ban yo bil fi namar ba limba ka jing lan kloy no ka jong kini kapan poi so put ba kapan sluri ki we ki no ki yong lalong no ba kin dai i menta kin uncha kem we tang hadin kanu lalan ki we ru ki ba le ka ju ka kam kilong slur maniki te di halor kani kanong rimba ni pesngo ing yang ba pen klan kita ti la batai yang mairu kadon kata ka an ha ka NDPS kalong ba
kununu minimum system kinum la menyo bil di ilang ele ban pen jurhi ya kata ka Europe pen kranya kita ki bro ye kentang iwai ka bakadu kolong ba nakaliang ka jongi ngila pen snoru ya ka jingja po dali namar komsyap for example po dali bat skui ki states inang iya kini ki por glalet ki bon ba ki kes baru ki ba ki khna khun samla jongi ki pulie na ki trace ti sabar kinda poi sathe ki sha buli ki sha haras teng hadu kila kapoi hadu puat ba ki sha pen sim ya jingim lani dan hadu kapot kapoi ba peti ba ki sukam ka sai ki sama ngim hadu kam ta kalong ene dilema mo kalong kapen long umdum sa umdum yang wat kham tam ya family ki jongki te kita gi mi pen snong yong pet madang recently kanang don go ga jingja po Delhi ke ba we ni member ke jingi ba di Egyptian secretary te kala don ke jing sha sho sha dat we bahing jingi stia gi belong di thai brio te hot ni sim collectively om tang ba jai in like what ikwe du ka tu ke jingja ba yap jong tu kena mulai last time by DGP himrang itu ibang snow ini sutunan nomor ba nakaliang ke police department nakaliang i DGP ya ko ya men seming yang wat kuslai ya kitu kini ki bashabar le te yele kat balaban pen kloy ya ka ni ka investigation nomor ba ngi long isuan ngi ka jing appeal ka jingi kalong ban dila lombakin intervene nang nakaliang ka Meghalaya police sapo bat ki police personal sibaran sabar di tangata nong ya katang hot ngamnut ban ai kata assurance la kadino to drugs hot kaya kajing tu jing them obviously ga one bed nomor ki khana di drugs menta pi ki ngop drugs te lada hakap sin ka banikong ga ar ka mangi sno na ka por kila man thet nomor poi ka por bikin numla shuna na fort takan poi be obviously kata kajing thet ka kajing tu jing them te beladangi pai pat menshwa ya ka por menshwa te ang no shpau khatsan ar pusnem menshwa ngim kata katu kathim po jela ka jungi kam jidodon namar dangi la phai khmat pada menta nanu bu jurnu drugs takatu kathim ka jurba te obviously la langi shim ya kata kelawan hang tahil ba kelawan dai nakadaw jung drugs ba sakranya lu ni ka jingtu